Te swaba kin tur lumar saki senthap kap har hap khat arsien laisien sausien sansin hus kusin kumba ong tu senthap te hap tur jikshong te perlok akan ga janbet ngawan biang chapi balang abun kamru abang apa itu video ya ketu video ka ba ngapelaj tengai i phi nga ni kendit ba kat adu kat ne ki don ki ba pej la poi la kumno silak san pro ye te ngapet ki comments lele te ngam la chu ngam tip chu mano ba comments bertim si yang ru ngam tip chu ba yaro yang ru ngam tip chu ki ba like ru ngam tip chu to chu pej kat tu ni teli tenga yo i ba baro hina napdeng jong phi ya kersan ya kene ka video te nagaleng jonga nga kwa ban ong kum ni ba ka jing kersan jong phi ya kani ka video kam dei ba phi kersan yang henry phi kersan ya itu i ba driver badi na seorang ngala tip mentawi di na seorang ngatrai na ka police department kila le ya ka badan kam margum gitu ki jing berengam ki jing iu ma ngingi dei ki brio wala da ngingi don ha kane ka ngingi trei kum kita mo kinong ya da ya kari nginang ya da ya phi pat nang ya berngam hapo te long kasngon min sem sa yang iru unong shun ngim kwa te unong shun ba un wan ban attack yangi ya phi thia suk phi em suk min med phi aj suk hangno kadai na kamta bang idan mangi ma phi pat kum ki brew ki badan mo phi em lai loy phi em suk phi dang ya shun pat para brew pat kata kamlong kalenti wa ba kari khasi jongi bun kidan ki ba ki ni tip kita kinong ritlen kita ki bencono bale ki kwa ban le ta bale ki kwa ban ya long bencono ban ya lek khura ki jing briu ban ya lek khura ban ya penwet gilim tiga sengking ya ki briu ki biat marwe ngin ya thap ngin ya yu kata ga dei tam ga jing kwa spa kam dei ga ngi abang ipet na jangai ngi isne ga jing long jang kari khasi kibriu kimi ki ba kumno kibriu kimi ki ba haltias singking hawaya ki kintai khna kibriu ki sukwa tang pansim kabu kum kita ki ai bar khat kim tu long kam ki ba ngatrai ka imlang salang kam pedang ya kata habangi dei kibriu ki ba lakha yangi na kapo jong kami ngi im ngi he ngi san ngi de banya jak ta kelenti ka ba imei pa i ka yangi ya kaspa ublei ukurku ya pi ling baki kam ki jong pi bu ya kata penon kam ya kata ndrei ban ong bal lada kita kibri ki badan spa ki badan kayo ka kot ka babiang pio hayeng sem penon kam hayeng sem om dei pat kaspa kapisa kan sensar no ya pi ba pin sulong no kita ki brio ban pen i no ba ngidei kita ki brio ki ba ngidan kaspa min le ben gi wei kata kam long ka lentik ba ngi hang ni ginang ya kersan do yap do im ban ya da ya kari jongi ya kari India bakin songsuk lade gi barius pa ne lade gi baduk bakin songsuk kin tia suk min met hinrai hakari khasi jongi ka barit dang ya don kita ki jing ya berngam gidang ya don kita ki jing ya sim gabu ban ya ngau ba don gatiar ngan peni ngan siat te kam long fi ba kata gatiar phila ban yo ndrei ban penon kam ya ka phide ban tip tang ba ong tang bagi don di gatiar ngin sulit berngam no sa kita gi brio gi barit baria kawai ka bang aku ban ong mo lada pidan ya gatiar ka sarkar ka issue ip ka license ka ip ka license ban penon kam ya ta gatiar om dei ba pinsu berngam no ikirit kiria kini ki am license ka sarkar ka ai na marba lada pidan hagano gono ke jingma pidan hagata ke jingma ka ba hab ban yadai lade te lada om dan lat su lada ki wei ki thambore pi grius new lane ki nongshon ki thambore pi phila ban penan kam kanya kata ka tiar ba pidan ba phila yo ya ka license kadi kata thambore ki rit kiria ta kata ngatrai wat ka sarkaru
pedang pi kata to ni ko nga aku beli pi mo ki nong kersan jonga ki ba ayu kumagalaong ba pi kersan ya ini iba mo iba dei driver ba pli te jing kersan jong pi galong kersan ini pat sakum juru nagalian jong kiseng balang nga yi na ka MC to daru ka kersan ya kani te kadai gin bangin ya kersan pra brio lada ja kum kini ki ngin chias ngap no kamut gitu ki ba ret ki ba telot bor kamut kin sa le be kata kamlong galenti baba nagaliang kini ki kunhun jong kini ki driver kila ai ke jing kersan ya i tekawai ka ba ngoyu i lingba ka wat la pi kersan ya nga ndai don kita ki ingkong selang mat kumba ong ma ngayo ka comments ka ba ngam kwa ba ni tu kertengi kita ngan supen i yang ni ma ngayo ya ka phone call na ki perlok ma ki baya trilang bat ka kunhun ko jongi tiki ong nga ba tibor pila yo i ki comments tinggal ngong sanu ngan lab ban pe ki comments ngadon ka kaman yu ngan pe ki comments sanu tiong pe se te ki ong ba pide ban ajuba de ki tiki comments kumno ma ki ong ba uni di Sipailong road yang ada ki ong ba nga di Sipailong road ma tinggal apun saya ki te ki kawai ka ba nga siam ka balong penkendit ya piru baki ong ba uni ubriu ba penap suloy tu driver sumo udai u sipai ngasung lingo afi ngasung ngong lada ngape ja ka comments ke jong way na pedang ki ba comments te ngam tip kita ki ba comment kita let's say ki la pandai ki nong yarap jong u ne ki dei ki patnar jong u ngam la ban tip ya kata mo ki ong ba uni udai u sipai ngalingo dang ha gitu ki por ba mi gitu ki kubor ba ong ba kami ka kubor ba uni di pulit mentapat lingba utu pat ong ba uni di u sipai te ula dai kum tau kapten nga perkhat haldi nga ong ba komno mola lada dai u briu lada dai u sipai ubla runga ka kam sipai ubla trei kum sipai te usung tu uyo jing ikai tingam tip ide ki ju gini ki ba yuma ki ong ba ka sapuli ki ong ba uja uai u sipai ka pa boleh suti to sapuli ba mapi ya dengan sa share ki ong ba la pandai uni u sipai ba keren YouTube kamut yang apa kan te kami yang sagawai pat pipai yang hagan dengan sa share ong ba kalong ka ma mo ya supaya lada open ithan aki social media dan penithan ya ka dur kum tu nga si ong tangkum ni mo bantieng te am nga ngaya ya lenti ka ma kalong begitu gibri gimumut banwan target yang kan yo ma gitu pat naban ngilong ready hangno bangilai bangiwan balada gibri kiwan ban target yang ni ya kata te kasong hangi ni apply di ki formula ki bang suntu te la lagi wan tur klumar ya unai u ki kumba ong tu sentap te pin hap tur jingsong te swaba pin tur klumar saki sentap ka bhabe pi hap khat arsien laisien sausin sansin adu sposin ka bas ngulingo kalong ba lesi ka de ka jing kutlat jong u comments kum tu nga su reply kindiat ju nomor gila don ki perlog ki baya phone yang ki ong page ya ka comments ba te dang page ngai kum ta te nga te ngam ngai tre ba uni undai ta u sipai ma lada udai sipai usung tu usipai balayo hi ya kejing training kum usipai usung tu uhaban burom ki baret uhaban burom ki imlang salang uhaban burom lada dei manu dei mau kan yuban yalam nanti tiun pen ipat mau ban ra suloi no ta tem manu ban ngej bau dei sipai te to ya katu kajing comments jong uni ba ngangam da sim serious subhan mar ba
le si ka de jing bakla ka jong uru long na kaliang jonga tengam karmen hi bakan long kumta ban sulit berngam no ik tagi rit kiria ki yu wadangaru teng sa dangayat nangadon sa long sa bat bulit im tu bakla kam tu tengah keren be jing song tu mo ngasu yu ngaburam ya ki ya ka rule jong ka an jong gidei ban penyat makita ngaburam kala don ka jing ja ka ba sisen ka balang ja ka trafik ka bang ngakum bakla yi te ki pulit ru ngaburam ya ka jing yu jong ki ngai bet kat baki on maki le kam ta ngale bet te ka de man long kum ta kan ka trafik tela tip em ka yat kali ka ba ka surok te po silong jongi kampat dei ka jaka ka ba kulut ka ba ngini yo ban yat la lut kum ki wei pat ki surok ki jaka po seni sa pedeng India la ne sa pareng ngini yat la lut kita ki riuhe kita ki high level kin yat la lut nomor babun hi kidai ki lokal ki kali ki bakamai bhabkit ki passenger para khasi ngi dei ban ya sungtu ladap hi bakla tang khandiat itu jeng bakla jong pi dei kan long kanora ka jeng e ka kraw ba te to lenga ka pat ki ru bakin sungtu ma kin sakela kin sasutu marba lada kilong ha kuno ka bentaru kumba yutu ba mo bala yu ka nakaliang jong ka department jong ba bibik kila sim ka action tu la hi bang i news batang gawe galong ba nga kwa tang yak pi ki pat ba penyadan na jing itali prakasing ni buram la dadan na kono jing e la dadan na kono jing kendo kino jing e ngini rap markeliang kan bale ngini berngam ma prakasing idai ki brio ki ba ki khasi kadok sam khasi ide bani e prakasi ngidai ban ya long chitali khnang ba kari jongi kan scam kari jongi kan kan yo ka jing singan ka jing itali te to apreng kita ki baro khoj la ki don mo ki brio ki ba kwa ban sim ka bu da kum ni kum tai mo ikitu ki ba ai ka jing comments persa yang aru ikitu ro pjang song ba kim dei ki brio ki basneu ki dei ki brio ki ba te lingba ka jing perkhat jong ki kin song thu hi te uni uba ru ubala sya ra long la don manta la don ka kati jong ki pulet kila sim kum tu yang terben ba kum kini ki egi di banja ban long ka jing ikai mu urun song thu nang ni sakmat kamut long un song thu no ka nya kata ka jing long kum no ban im ma kum no ban ya dei bat ki pat ba kum no ban buram yu uret uria te kamut dei kum kini hi gelenti ki balong ki jing ikai na panta ka jing pa dalam ja kum kini ki egi ki brio ki pen i ki basulong sengau don kata kecing sengau sarong kecing sengau meng halade na egin yo jing kai pada kim ngat kum kini lagi ngat kum kini kemot kin un sadai ma uhi ban kai giwai uban hikai giwai bang ndei ban le ben gi berit baria ngindei ban yalong chitali ngindei ban buram iwai bat ndei ban wara ya kata kecing song sengan di perlok ngangadon tangkat ni ngamkwa ban kanthok ino ngamkwa ban ben you know ki ege baro ngai kuble ye pi ki papila ya page ka video jonga te wala don napeng jong pi ki ba ong yang ban phong uniform kata nga follow ye ka rule mo what of snow ye amangi kren ye jing sisa ng kren ye ege i kren petang ye jing sisa ka bedai ba ka ring I mean sim kamde ke jing tho jong ye kamde ke jing kren labla jong yi rei ngi amin sim ye pi kum ki parari kum ki parajaj ki khasi ngi amin sim ye pi ba pinya ya ta lenti ngi long go way kum bang la ong mene bang ngi ada mang ye pi ngi ada na kita kinong shun ki bawan ban lenchop ye pi pio ban tia suk pio ban im suk yat suk sai ka pilai mangi ki badon ki jaka ki bang ya dapat ngi ma di ki jinge henrei kadai ka kamram ke jongi bang nya da ye pi ngi sim ya ta te to khuble sibun bat ngan pan kurno e kani ka jingkren ka jonga khuble sibun ni phi baro